Narumpayu Newskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. U Presiden yang Voice of the People Party VPP uba adan melbasai muat ulong, baka jing persang ban len, bat ban buri ke sorkar, bakam dan ke jing ti do yang bean ha ke jela, kalakut katu. Yakani ulong haba keli halor ke jing jia dangshen, hamen sengat thangsku, East Jang Hills District hakaba, lai pulai ngut kibriu kilayap, bat bun kila mensaw na ke jing bethai ke krem do yang. Haba keren hakani ke sing kabala lek nyok uba aden ulong bakani ke sorkar kala persang ban len borok sikata bakam dan ke jing ti daw yang bean rementa ke jing syania kala mi bluj ban yathu ya ke jing len jong ke sorkar ulong ba ka pore ke sorkar bakan len kala kut haba ka mariang kala se ke jing hisha pimla ban bori ke sorkar kala la ban bori ban len rai kibriu kilom kiwa kitip ya ke jing ti daw yang bean long ba aden ulong bakat kum ke jing tip jong u ke jing dan kibriu haki krem bala bathai dang shen hathang sko kam dei tangkat tu kum bala ajing hen ke sorkan rei kila bandang don shibun shushu ulpen pawe ke jing ben nyau bakani ke sorkar kam ailat ban ya kren ya kamat ha po ka ying dorbar da ka ba ai daw bakat don ha ka ying ka syari bat kani ka dei ke jing persang ban kier na ka jing ya tai nia namar bawat ka syari kalong baka jing ya tai ka ying dorbar kadai ka benta jong ka klem jing tuklar ya ka rukom bishar kani kamat kadai ka jing don kam jong pai ba bat empat tip hadu kan nu kimet layo tam kan nungut kibriu kila syak tam ha ka krem do yong namar bakat kum ka jing tip ki dan kumba nre phau hadu nyau phau ki judan ki barung ti do yong syakrem long uba arden